teng biang nomor jengruai ke basau sau melai lakaket. Melai lakaket bat kapan siasim men ba mewan banwat yang Hakash nom Bethlehem Melatya asem Bom dan jakaya mihanga Tuhan Shadonut Rai Jesu Don jaka hadonut jongan You know Tuhan Shadonut Jongan Isha
Seng biang sagoi jerai Christmas gambar balai pra ikwa epi banishim matalang berwai gini jerai dak bagini yang lang berwai ya gini jerai ada ingin syakri lang ublay lang baju gini jerai penerhem ya gini jing seng jungi dak bagini yang lang berwai gini jerai Christmas Jisu no pen uat syaptai Jisu nong pen uat syaptai kahasem kulai bansha ibeng bunga matelang long muram yublei buat yana yana sunong pendem habang aken mau kapat kadonun umaru kijau nila syashitom halor kadikra nama jongna jongna jisunong pendem halor kadikra jisunong pendem halor kadikra ban uben rim usil kaguna oh kabakla baule kumta oh nama jongna jongna tunggu ruai jam cucu jisunong pendem tunong pendem habang agen mau ngapat kadonun umat rukijau bila syashitom halor kaditra namar jongna jongna oh jisunong pendem kumamen hendai nong pendem kumamen hendai habang ayat sa kemana lautra lemah duatu kroya ngalajai bukot yana yana oh jisunong pendem habang agen mau dapat kadonun umat rukijau nila syashitom halor kaditra nama jongna jongna jisunong pendem na blengun wan biang porti nang janji tular di nang tiang ungan sayo i na blengun biang nama jongna jongna ayer ruai jam cucu jisunong pendem jisunong pendem habang agen mau dapat kadonun umat rukijau nila syashitom halor kadikna nama jongna jongna jisunong pendem habang agen mau dapat kadonun umat rukijau nila syashitom halor kadikna nama jongna jongna to belegirku amen subang Indonesia
ngi ben pau ya kajing sngongu ya ublay ubaladoran kat bat ngi nadu menin kasngi lengba jong de festival of praise and worship hakajing penyanyi jong ka music and singing committee jong jing sang sama ka GP not sep ngi skopan ai kublay ya kasanding koya jong ka jing sang sama ka GP not sep ngi kebalai to ka jing ruai penraham sim ublay nang kerku ya pi sachi sian pat Nagaliang jong kajing sang samla ke GP not sep ngi pediang sngopha ya pi baro ki khot ba ki delegates ki invites jong kapalang ka ba ki lakhot sngopha jing kajing sang ki para bangai jangan nong cloud presbytery ki pastor ki tumemesan bayadon hak ne kopor bat ki wei pat ki para bangai ki para Kristen ki ba lese ki la bandon hak ne kopor jing kajing sakri ki jongi yau blay hakane kono pai jokane ka singi nyai ngu yau blay baron kat bat ngi hakane ka jing seng menem step lengba ka praise and worship nginduai ba blay undon kat bat ngi hakane ka janmit balangba hakane ka jing yarwo ka jing mane ka jingi yau blay unyo banthe hangi ya ka jing kerku balangba ki khubor jong ka jing ruai nginyo mar ru ya ka jing penthamai ka jong mensim ujong ublay nginya peteng no yang nek disakri ujung yang nek por dak bang yarwai to kajing ruai ke ba arspa lai phokndai kajing ruai ke ba arspa lai phokndai berhadin badep ke kajing ruai sobham keman kerpat tememsan ji mauli ba isngau bah ban nyalam yangi hak ba pulien nek tien ke jong ublay bat banduai ale phi khon ublay da jingkmen to ngin ruai ban pensawa jing i ublay sau dong ka khet utrai ka jing ruai ka ba arspa lai phokndai alepi kunu play da jing mentong in ruai ban pen sawa jing it ublay ban pen sawa jing it ublay sao dong ka khet utrai sao dong ka khet utrai nginang ya sha seyon iten na jong u try nginang ya sha te sha seyon sha nong baba ko jong u try Dikikon usimneng token til nam klemwai ben bna kerteng utrai keleng ben bna kerteng utrai keleng ba ben real tip you try ba ben real tip you try Nginang ya sha seyon iten na jong u try nginang ya sha te sha seyon sha nong baba ko jong u try ulom se don badam da buram jong utrai ngena ya lentik sia nella ngen ya lentik sia nella ban poi rim neng pernai ban poi rim neng pernai ngenang ya sha seyon iten na jong u try nang ya sha te sha seyon sha nong baba ko jong u try jing wai tiang on yai sa kat ba sha prang nang ya ngenang ya sha kari utrai ngenang ya sha
Gari utrai riba tiang bom jublat riba tiang bom jublat ngenang ya sha seyon seyon iten na jong u try ngenang ya sha te sha seyon sha nong baba ko jo u try Shua bangan sa yoban pendam hublai ki jing duai ngan pensengau wato katne ki dikot nagaktin ke bakoi jong blai kabangila mansyam naga gospel katkum Yohanes kalnong ka bakhatsan ka dikot ke basau hadu ke bahnyau kumjuru naga siti kaju Paul syaki Efesus kalnong kebesan kadikot kebakatsan hadu kaba arpwe kiktin ki baong kumne to yaine hanga bat manga hapi kumba katnat kamla banseso naladehi lemda kayaine hauding sowain kumta mapiru lemda piyaine hanga manga long uding sowain mapi kitnat uta ubayaine hanga bat manga hau uta useso shibun naba klem manga pimla le ruem lada unoru yaine hanga laju bretno yeu shabar kum katnat kabala yapstaino te klialum yaki bat ki bret hading bat lathang yaki lada piyaine hanga bat ki tin jonga kiyaine hapi yak ke eru bapimon pinpan te kanlong yapi tok mi bahate kumno piyaj om kum ki bom stat nrei kum ki bastat daga basiuspa ia kapor naba kine gisngi kilong ki basneo naba kumta to wadlong pi ki babej nrei ki basempang ka kamon utrai bat to wadlong pi ki babu aj de kawain ha kaba don ka jingki win nrei to long ki baladap do mensim da kabaya kren paralog hakisam bat haki jingruai baken jaman sim da kabarwai bat kabakan ut da kadonut jongpi hautrai da kaba aingu halagasngi namar ki e baro haublei uba ukpa hakkerteng u Jesu Christ uba utrai jongi da kabaya ko ngu paralog haka jing septing ya ukris tengah pensengau yang ini kitin bekoj jong blai to blai unkerku tongnya pendam hau blai haki jing duai ablai ubau kpa jongi ubahabneng sai sinpat kutrai ni wani ka bandam ikslajat ki bekoj ki jong me hagane kano phaisngi jong gane kasngi ka bakrau kasngi ka bekoj bat ka bakentang jong me ablai hagane kajaka ngimla ko try man klem da aingu yeme namar kajing ich pat kajing snei ke jong me na ka banta jong iwe baro kumne kumbangi long kam tam ko kanat ye ka ba memel don rengkat ya ka jinge seng samla KJP sinot sep ngi jongi bameli alam ko try kumne kumbaga long nadu kinong yalam kinong kit kam jong ka jinge seng
samla sinot sep ngi jungi kan rat ba kum juru mila don rangkat ru ia ki komiti bat kum juru ko kan rat mila don rangkat mila yalam lengba ia kan ka music bat singing komiti kabaloyo ban penlong ia kan ka program ko tribe age ha kan ne kasngi bat nadu menin kasngi ko kan rat bel yo ko try ban penlong ia kan ka praise and worship ablay ni so thu ia ka jing don rangkat jong me memelia lam nadu menin hadu menta nadu dang step berhadu kan klip mat hang ne ka balang hang ne hanong luai ablay ni nadu ai me ba memen jai don rangkat do men sem ba khu jong me yala ka jing seng samla KJP snot step ngi jongi hakisi por ke sa baro ablay be ebi be snei snoi ka ban aingo ye me ha ka ne ka klip mat ka menta mi ikat ne pai lang la suspa jong me napo jong ka presbytery berkat baro kat ki badon ka ne ka lempung na ka menta ban syakriya me ablay pat kum juru ni na kerpat ya me madu men sim ba khu jong me men yalam yangi don kat ko try yu charman jong ka jing seng samla sinot uban penyaj ha ka ne ka por mam tai ka ne ka jing syakri jung ya me men yalam no men sim ba khu jong me panam ta jong i we baro bat kum juru atrai bi age isngawi ka ban duai ya me men don kat kum juru na ka menta bangin sio sngaw ya ki jingruai ki kubor lamba ki jingruai nak ka praise and worship ha ka jingalam juga standing choir juga KJP sinat ka jongi men don ka nam ta jongki ha ka jingalam jongki bado men sem ba khoi jong me ba ka ei baro ko trai ba kin yo banyak lam kan long lambau men sem jong me ba mangi baro ki bios ngau bat ngap ba ki ba yo banyak ruai lang nin ruai ko trai da ka jing pen ham ka jing persat ka jong men sem ba khoi jong me hangi we baro ai ba kan ka jing syakri jong hi ko trai me kan long sisa ka badap du men sem bat kan long sisa kata ka jing men toy na ka menta ki do not ki jong hi we baro abangin sami meng salej no nang ne na ka balang hang ne hanong luai lengba ka jing alam ka jong men sem khoi jong me to nang alam ko trai bi e ya kan ka por ka bandang sa pat hadu ka ba wahai no ka jing syakri ka jong hi me to sngaw ji khot ka par syakri jong me na bai ki na borong i dem ngi pan i duai ka teng ka jong tribe nom em ngi bolong Jesus Christ nadu menta pat hadu ka taru amen. Hakne ko por ngi dab gi sukmen ru igi non kat jong XNBC jong ka Nongstoin constituency iba en nong dekhar hakne ko por ngin poi sakawai ka benta jong sakri jong yoblay taklong ngiyo no ban lum ye kijing aingu kat bangin ang lum ye kijing aingu nginyo iki koya lightly ki koya nengkong na kijing seng samla balang presbyterian nong luai na standing koya nong tliu presbytery barbalai na standing koyar jingsang samla KJP snot set ni perhadian na depan lum kijing aingu ngas ngubhaban kerpat ya Reverend B Sengkli mi subhaban penkentang yaki ti swab ngin poi sine ka benta jung jing sakri jung yoblay ban yo ban lum yi kijing aingu bar kumju ki koyar ki pen kre ban wan sikne ke jaka bikin ai kijing ruai ni ruai sak kijing ruai ka arspa khandai pusan kijing ruai ba arspa khandai pusan Don hapdeng kiding martel ubabit bangan kenkor ya kamar perthai tementa i lese ban khamkor khublei kasngi bau pau hanga klemka kajing ruai ba arspa khandai pusan Dan hapdeng kiding martel ubabit bangan kenkor ya kamar bertetementa ile seban kamkor kublai kasih ba un pawang aklem ka
ka terteng jong ulong teu saron lebat sao iten nade ukam la yashi pau hajar nakimar baju yai be aban komi halu jisu junom do halu jisu junom do ngan leipan bat kiblei tala baju shem hakaperte anya per shang bad ujisu kishulam jing le no e abanjengi ju nom haka ijong u ju nom haka ijong u. Cek. Kini kalong ka jingkerpan, ya kini ka number kali, ban sngop ha ban penkenriak nakajaka, kabala penyeng, ka kali number ML05W5682, ka number kali ML0SunW Sunriu Praar, daga baburam sngop ha ban penkenriak ibadai try kini kali, ban sngop ha ban penkenriak nakajaka ka bapibo.
comes by, he may be mine. Tungin pendam hoblay kecing tuai. Kukpa chungi ubah beneng bat ubah syajrong tam Ubalong utrai chungki met bat utrai chungki mensim ki bakordor ki chungi. Ubala thaudur yangi hakadur ka jome. Bat ubala persat rudam mensim ba im chome hapo chungi. Bangila ko trai ban long kumne kum bangilong. Ban ruai ban yaro ban syat bat kemen nagabanta ka kerteng ka jome. Belaingi aingu yame kadika porno pai chung kadika singi sa sisin pan. Haka bamila penla yangi ko try kumu pailang chung ka sinat lamat ka presbytery nong klau. Haka bingin yayo kumne sa sisin pan ablay. Yaka bani syong haka nika jaka yaka baka balang kalapin kre. Nagabanta ban aingu yame ban ruai yaro yame bat kumjuru ko try bi kadika por ka bamenta. Idonru shibanta yaka bangi wanra yaka jing ai shaka kam ka chome. Kenrat baik idwai hakmat jome namar kata gadi kapor. Mameni snai ya kaban kerku bat pan kentang ya ka kenrat.
kerku ya ki ti ki balayo ban penno bat kum juru ki la ban don le se ki bom syam layo lan ban penno shaka kam ka chame ablay ai ba ka ju ka jing ye ba ka jing snai ba ka jing kerku blay ka chame kan he pendap ha ka jing im ka jong ki ba ka jing syam phang ka do nut ka jong ki ba shi sien ka sngi ma ki ru ko trai kin yo ya ka ju ka lat ba ka ju ka men sim ya ka ban ai skur men sim shaka kam ka chame kin rat hang no ru ha ka ba ka jing seng samla sinat ka dan ya ka ban pendan kam isnai ko trai ban kerku bat pen kentang ya ka bakan dalong ko trai ka batoi na ka benta ka kam ka jame ka mel shanya iki briu ka talat ko mangi bangin trai hasla jogane ka perthai kan rat ba ing ida dwai ru agade ka por ka badang sa menta blai ba ben ken mau na ka benta jongi ken mau ko kan rat na ka benta ka tim ka bal shanya ya ka ban yalam na ka benta jogane ka por ka bangin yo ban ruai ban yaro ban pen kraw ya ka buram ka jame au blai kan rat pelai lut ya ka do non ki jing mut ki jing perkhat ki jing snow ki jongi ko kan rat yo le sing wan hang ne hala ki jong ki jing kit ki jing snow ki bate ko kan rat yangi ki bas snow yangi bangim la ablay ya ka ban yaro ban shot ban kemen na ka ban ta ka kerteng ka jome na ba ki wei ki bor ki te ki khum ha ki jing mut ki jing perkhat ki jongi atrai na mar ka ta ngi dwai ablay ba ben isnai kat bangi dang don lang ha ka ka lempung sa sien pat ko kan rat ba men yarap yangi bangi la ban pelai loit ko trai da ka jing isnai ka jome bangin yo ko kan rat ya ka ban pen kraw ya ka burom ka jome om ko kan rat da ka jing snow breu da ka jing la breu ka jongi han re bingin yo ko trai ban pen kraw na ka benta ka burom ka badai hok ka jome ko pa kar khu ko kan rat yangi wei baro ba don ringkat lama ki por ki badang sa jong ka jing shakri na ba ka kerteng ka jong jisu ngi dwai ban ngi pan ni kini baro amen. Ngai ngu yo blay lang bagi kubor ke bangin yo sngo lang bagi kijing ruai na kijing seng samla balang presbyterian nong luai na standing choir nong tliu presbytery kerpang na standing choir jang kijing seng samla ke jipis na sebngi kublay shibun yapi kum ki kun samla blay nong kerku kerpang yapi kum ki nong yalam jang ki choir penang lak kebor kijing syam mensim penang lak ban aisyu kijing ruai ki balong ke kubor na ke benta kijing penim ke jong Yesus Kristus sa chi sien pan u bleu nang kerku ye pi u nang yalam ye pi penang la ye ban penon kam hok lagi jong kisap ki bau blei ulai hagane ko por ngis ngoru ban ai ku blei ki nong sim benta baro nadu nong pelis tang nong pentang jing aingu semua aku belai ru ya kinong simenta baro kila laban pendap hakan ikopor ublei nong kerku yapi hakan ikopor ngin yo no jing penmana na kaliang jongka jing sang samla kijipis no sepngi kumjur na kaliang jongka palang. Sa sisien kani kalong kajing kerpat ya kani kali ML not sanw san riu praar sngop haban pen kenria naga jaka papi penyang namar ke penwit yaki wei sngop hada ke buram lara don hangno lar pio sngo lingba kani ketiar jing pen sawa sngop ha panle yakata Reverend Chairman ka jing shakri ke bobot bat kinong shimbanta kanlong hagapor san laipo adu nyo laipo PM ke jing seng ba ngin yo ke jing ruai pen remen sim ne ke jing seng samla balang nongklung nongklau presbytery nong yalam ke jing seng Mr. W Weljun R nong si ibede chairman jog music and singing committee ngin yo nong yalam jing ruai ban nong tem na ka standing choir ke jing seng samla KGP not sepngi Pulis dang baduai Mr. LK Shangoy Umsau Presbytery nginyo ban pediang igijing aingo ka choir ka jing seng samla balang nongkulung ka jing seng samla balang Maurus Ear bat ka standing choir nongklau Presbytery nginyo igijing penbena na ka jing seng samla sinot
ngin yo yang nong yalam praise and worship naga standing choir jo kejing sang samla KGP sinot sepnyi yo kejing duai lang kejing penbena pat penwai Reverend Chairman kini kilong kinong isimbanta ha kejing syakri kebanbut. Nagaliang jong ka balang iton ya kini ka beningkong ka balang ka dangkwa ya barok kat ki badangla ban yasa ha ka jing syakri ka bakadu naga banta ka jing sengain lang ha ka jing maniblei te ka jing kerpat ya ki badangla ban ya rung biang sya ki jing Kristan hapo jong ka balang naga banta ka jing bit jing biang haga jing imro jong pi nang ta su na ka banta jong ki bom la su la ka dei na po ka presbytery ne sha ki weiru ki presbytery ka balang ka pha ya pi da ka jing kerku kerdo ba pen lech su lech sai u bleu dor ka lembat pi ha ki len pi ya jong pi hadu ba pen da poi halagi jong ki ying ki sem ka babut kerpat ya pilang barok kat ki badon hagane ke jing syakri ban ya pej bha ya ki tiar kitar jong pi haswa pa pin ken rie na ki jaka ki ba pisong khnang ba kanom penjenjar ya ki volunteer jong ka balang ka babut ka balang kala yo ban pen bejrenti ya ki kuayar la sibit haga jing sang mit kalong kumne ka jinge sang samla naga balang nongklung kinlej ban bamja haying ba nestar tempuny ka jinge sang samla balang maurus yer kan lej bamja haying prit sina tempuny ka standing choir jong ka nongklau presbytery kinlej bamja haying ba syanan roy dakar tekin saya up hai ki jaka ki ba phi don ki trai yin kin sa ya lam ya phi kata ka de ka jing pen bej jong ka balang khadu khadwai na ka liang jong ka balang ni sa si sen pat ni pen pau ka jing ai kublei ya udisi badon burom jongi ibadang don hadu ka ne ka jing seng ka baar tesar na ka liang jong ka balang ni pha ya pi da ka jing kublei kerku kerdo ba pin salej na ka balang jongi to blei don kat lembat pi nang ni syadu ka jaka ka ba pi chong pisa na ka liang jongi ka balang ni pha ka jing kublei kerku kerdo ya pi ba pin ra lem ka jing kublei na ka balang ha ka jing ka sem jong pi nang ta su na ngis ngeu kemen ya ka jing don lang jong ba na nes nong khar kum ba ngi khot ik ya ka jing don rengkat jong i hang ni rengkat lembat ni kan long ka jing kemen ya ngi upai lang barok ki ba ya don lang hang ni menta to bleu nang ker khuye pi ba na kumba ngi jukot i la hai kino ki kam ki ba pi tre rengkat ka jing don rengkat ka jong ublei Reverend Charman ki ni ki long ki jing penbena na ka liang jong ka balang kublei sibun mentangin poi no syakwe ke benta jing syakri jing yo blei kata kalong bagin yo ya ka praise and worship lane ke jing yaro bagi jing mani yo blei ka jing seng samla sinot lembaga music and singing committee la penbe je Reverend LE Jerwa Reverend kat baringi hak ne kopor kublei sibun pastor ya ke jing la kloy ke jong pi ban sim yang ne program isong thu kalong ka kam kabakia ban penkre menyelam praise and worship dengan duai ba ublei untuk kat bat pi pastor bagi benta badang sa baro ngin IT happy hadu ka bawai kalkum ka jingtip ba i Reverend LE Jerwa i dei pastor jong kasnot ke jong hi itrei menta ha ka Markwat district bat ka Markwat presbytery giduai ba ublei umpunan kami pi pastor bagalong kajing kerku yang iru barok bawan syakani kajing yaseng syakri jing ilma kana praise and worship mengakot yang i kumpai lang jong ka sinot barok wei badon hak ne kapor
bangin kelet ye borok ke papuju pentut ingi habangi ruai habangi yaro ya ublei ingin syak bu mensi makhu jong blei un ki lai lut hangi dak ba ngin ye sim mental bagan ke jing ruai ke jing ro lengba jong ke jing lam jong ke kanhun ni reverend LE Jerua tiswa ban poi chane ke bentang ba kan longkum ke jing penkre ya ke kanhun ke jong reverend LE Jerua in sayalam ne ke praise and worship hadu bakut ngin yar sno dak bang ruai ke jing ruai ke basan spa sao ke jing ruai basan spa sao tur wai yaro yau jisu bat kajing i bapla haki ying shong ne bapernai ulaleng ban kre jaka kajing ruai ke basan spa sao Turwai yaro ya ujisu bad ya jingi kapela haki ying shong e ba pernai ula leit ban krejaka ondangin boilang hapning kajing men bahang takkan long yang abai yu jisu ngen ya ro jing job kalbari abangi yang enti pilgrim in omadum kin sashai andakisi jing le lawai junom ngin shong baru try andangin poilang hapning kajing men bahang takkan long yangi abai yu jisu gen yaro jing job kalbari long ba shisha bad bang exkem ajing shakri ya utrai dang shupet ya uhaburom jing kuslai baro lawai andangin boilang hapning kajing men bahang takkan long yangi abai yu jisu ngen ya ro jing job kalbari nang ya shaprang ban siat un ai yeng skemba shanya au shen ki pleki kerdo pernai bangin yo iu jisu andangin boilang hapeng kajing men bahang takkan long yangi abai yu jisu gen yaro jing job kalbari Irban Chairman iba peniat ya ke jing seng ke jongi hakan ko por iba longi Chairman jongka jing seng samla jongka synod ke jongi kinong kit kam jongka music and singing committee
Ikinong kit kam bagi dekot jong ka jing seng samla jong ka kijipis not sep ngi. Pastor El Nong Road ibalong executive secretary ibalong in charge ia ka jing seng samla sunat ka jongi. Iki pastor ki balong ki kpa ki henmen ki jonga haga jing syakri yau blay ki teman besan kirang ba jong ka balang ki dekot bet ki delegates baro ki balayawan lang haga nega jing seng ki para bagi bait baro hapo jong ka presbytery benabar jong karu bat ki para bensim ki ba koridor ki bala ban suyok sngeu naga tendong jing pensawa haga bangi yo ya ka ban yaro lang yo blay haga de por ngai ku blay ya pilang baro haga kerteng ka jong utrai badunong penim bai jongi u Jesus Christ ku blay sibun naga benta jong ka jing sya sungba ka jong ka music and singing committee yang bangan dia sementar kat lembat ka jing seng samla jong sunat haga ne pon ban yalam ya ka jing seng ya ka praise and worship haga ne klip mat regard lebat ki perlok ki bi ki bengili wan lang haga ne pon baraga juga por ngan kat pat ki perlok ki jonga bengin seng bahai ya ka ban long koloi no naga benta bagin jo ya ka ban yalam ya ka de jing seng ya ka ne praise and worship haga ne por ki para bangan bait how try Jesus ngidon na kanega por ka kenta ka bakamen bat ka klip mat ka bangiyo ya kalat ban yaro yaw blay ka ka klip mat ka bakamen bat ka klip mat banginum babe ha ka jing im jongi bat ka daw kolong namar tang sipor ban yo ya selok tang sipor ban pet syami ong nong rai hajar sin kalong kam kordor ya ka jing sngaw ba bomne Bada ini berkata daw dah kaban sim jong ka jing kemen nganget ngi don lang ha kana gapon. Ban ya ruai lang. Ban ya ro ya blay, bat ban ya mani ya u. Ha kana ka klip man. Bat u blay ni rap jangi bangin long laj lut ban ya ro yu ha kana gapon. Da kaban sim jong ka jing i jong ka jing kemen. Da ka jing sngew thu ba ka jing syampang. Bangin long ki briu jong u. Bat kilang berot ka jaga pelang jong u bat ba mau ulong u blay jongi ki para bangit bait bagi para mansim ki ba kordor hagane go por ka ba menta habangi pais pang jing seng praise and worship ka de jing seng ka bangi liju penlong barabor ka jing seng mani ban yaro ka de ga way ne ki rukom jingle ka bom day badon tang haga jingat kristan jongi Kiron sibun ki weiru ki kenhun ki niam ki badon laki jong ki program jong ki nakabataban yaro badai ni bagata kadau ngiru ngidon nak negapor ban yaro ya ublay ubala penim yang i ubala siuspa yang i badai ni kadau kalong kadur kalong kadak kaga juga por bangi nginyau kor nginyau burom ya ublay ubalong nong tau jongi Kajing mani yo blay pa kajing yaro ayu kadai ka kamram. Bat ngimla ban pania klan. Ngia so lang gawai da kaman sim jong kajing i. Kadai kajing kit kli jong i. Kabaw nong ruai sam kabasis palay. Wong ko man sim jong a. Tukar ku yaw try. Namar baro. Kabaw lale bahaya kajing im jong a. Para bangit bait ladadon kanu. Ladadon manu. Lada don yanu yuno kabakam palat bangi day ban ay kaburam bat kayero uday ublay kadau kalong ulong unong tau jongi kadau kalong namar ulong nong penim jongi walang ilong ginong pop penban uluan kenang haga pertay bat ngidon na una ubanay bangin siyo ban yarki ka Christmas ublay ni yalam yangi namar kata ulakir kuingi u yalam yangi unong ray sam day namar takadaw uong ko sim jonga Tukar ku yaw try. Madai tak kadaw ka jing temu jong ka praise and worship kalong. Bangin pan pau ya ka jing kraw ka jong belay ka jing em jongi. Ka bangin laban siam yonis kat saw arpuay arpusaw. Ka jing temu jong ka praise and worship kalong. Ban pendep ya ka jing temu bau belay la tau yang abadiupi. Ka kitab jing pan pau kalong kat saw du kot kat way. Ka jing temu jong ka praise and worship kalong. Bangin rung haga jing long kentang haga jaga kentang ke jong jing don ke jong blay kumbala to unong rai sam gab arpuan
Barka jing temu juga praise and worship kalong. Kadai ke jakan. Haga bang imat ia ke jing ya selok. Ka bekentang baru belai. Unang ruai uang kalong ka babhaban ya ro ya utrai. Nama kata tongin ya syakri lang ya belai haga ne kapor. Lebaga jing syakri ulamaga jing ruai. Batungin long lat luit ban ya ro ya belai. Nagarpad irban syaban bin syak yang aru kumju. Ban gi simta ban ya lam ya ke jing ruai. Nang tei na ke platform. Halo. Halo. Tikidon ki jing ruai. Kibang ila sim na kot jing ruai. Bagi don ru ki jing ruai, kibalong ki jing ruai cross, kibalong kot. Kiba ngenget kinlong kiba la bhana kam ta jong pi kam tambe ki perlok samla ki badon na kana kapor. Kajingang nut ka jongi kana ka kalimat kalong tungin long lait luit ban sakriyo belai. Saitan lagi ni sengi ba mental ba jong ka jingruai. Uyalam bakla ya sibun gi mensim gi ba kordon. Bat kerpang ya ka kenhun jongi gi samla. Regi don na ka por ka mensim jong ka jinglai lut ban yaro ya belai. Padai ta ka dau tongin long lait lut ngeni yang lang ban yarwai ya ka jingruai hang di. Arspa khandai puar na ka kot jingruai. Haba trai ki kam jong mi ngaberkha. Kena kejing ruai anspak kena puar, kena kejing ruai jong kejing sengau tu, kabau nong ruai siaman sim, habau yo i kejing krau kejong belai, badai kejing penpau lomba jing don saudong kei, uang terai melong bekrau, mengapan pigi para bangai baik ni don hak kena kepor, saudong kejong i kejing krau kejong belai, nyong terai melong bekrau, ini ruai kejing ruai. Haba atrai ki kam jong bi ngaperkat pila benong lait lut tapi ki kti jong pi pila ben rai ki kti jong pi ru kumju pila ben chat da ke jing kemen
Baringat sekian boleh terkuyi bilang baro. Ingin dia ruang kita kecing ruai. Keba ars pak kendai puan. Haba try ikam jomeng berkan. Haba atrai ikam jong liga berkan. Kanong adam. Kanong adam da jing lenggo bakrao. Ngai iklu. Ngai iklu. Asgau jing riu uperta. Geleng sao dong kapor jong di kapau. Mensiam jonga. Mensiam jonga. Roya roya usai. Melong bakrao. Melong bakrao. Melong bakrao. Mensiam jonga. Mensiam jonga. Roya roya usai. Melong bakrao. Melong bakrao. Abang ayat. Abang ayat. Leng bagi lau ba lau san. Ngas ngeu jingpa. Ngeu tiang ki sim putih. Angaruno. Nga iki tiki mata. Ngas ngeu ruti. Jing beler basusi. Mensiam jonga. Mensim jonga. Roya roya usai. Melong bakrao. Melong bakrao. Mensim jonga. Roya roya usai. Melong bakrao. Melong bakrao. Haba ublay lukun. Haba ublay lukun lung penut pan pan. Kani ban shem ang lut ngam la ngentan. Akading lan jingkit ka jonga uban. Usha uya ban bulat paryangan. Mensiam jonga. Mensim jonga. Roya roya usai. Melong bakrao. Melong bakrao. Mensim jonga. Roya roya usai. Melong bakrao. Melong bakrao. Mensiam jonga. Mensim jonga. Roya roya usai. Melong bakrao. Melong bakrao. Melong bakrao. Melong bakrao. Mensiam jonga. Mensim jonga. Roya roya usai. Melong bakrao. Melong bakrao. Kalian bakadu je koros. Melong bakrao. Melong bakrao. Saya sin kalian bakadu. Melong bakrao. Melong bakrao. Tong ni thap tilang baro. Ublay jongi. Ulang ubadai hok ban yo ya kecingero. Nama rabau long bakrao. Badai kecing pen pau jong kecing long krau jong u ngila ban yo i. Lebih kecing pen long berkiai bau le ha kecing yam jongi. Ngidi ruai sekewai pa kecing ruai koros. Kecing ruai ke banget ngili ala bahai kan ni. Bagada kalong ngalong jing tau bertemai. Om syu ha kecing pen rem. Hang ni ngai yeng da jing ai ai.
Ngay don bu na jongi beli tip ya kan ni. Ngin sebab ni arwai da ke jingkemen. Ngin sebab ni arwai da ke bangin ya. Ngin ni ro ya beli da bangin ya tap ki ti jongi. Ngin ni arwai ke jing rai cross. Ngalong jing tau batamai ke jing rai bang. Ngalong jing tau batamai. Shu haka jing penrem. Hang ni ngai yeng da jing ai kata ke kerteng. Bagaimana ke surjo ke jing rai. Kita bilang baru Along jing tau bertemai Shu haka jing penrem Hang ni ngai yeng da jing ai Donut padapat baslay Donut padapat baslay Jing imru lanang yai pe Hang ni ngai yeng da jing ai Sin kalong jing tau Kalong jing tau bertemai Shu haka jing penrem Hang ni ngai yeng da jing ai Kam jam donut padapat baslay Donut padapat baslay Jing imru lanang yai te Hang ni ngai yeng da jing ai Bat ngan yoro you try Bat ngan yaro you try Ngan yaro you try Ngan yai ruai Hika pula jong me Bat ngan yoro you try Ngan yaro you try Tungin rak kitin yoro you play You try Ngan yai ruai Hika pula jong me Jingkemen bom laban batai Jingkemen bom laban batai Jing lat lut agaman sir Hang ni ngai yeng da jing ai Saya sin ban ngan yoro you try Ngan yaro you try Ngan yaro you try Ngan yai ruai Kamula joni Ban ngan yoro you try Ngan yaro you try Ngan yaro you try Ngan yai ruai Ki kam pelajong ni Jingkemen bom laban batai Jingkemen bom laban batai Jing lat lut haga mensim Hang ni ngai yeng da jing ai Barengan yoro you try je Barengan yaro you try Ngan yaro you try Ngan yaro Ki kam pelajong Saja sin ngan yaro you try Barengan yaro you try Ngan yaro you try Barengan yaro Ki kam pelajong me Jingkemen bom laban batai Jingkemen bom laban batai Jing lat lut haga mensim Hang ni ngai yeng da jing ai Kalan bakadu hang ni ngai yeng diang Hang ni ngai yeng da jing ai Saya sin kalan bakadu Hang ni ngai yeng Ban ngan yoro yo trai ong nong rai Kadai ka kamram Kadai ka jing ngau thu Kadai ka jing sempang ka jongi Bagi don hang ni ban yoro yo play Ngin yarwai sengwai ka jing rai Kadai ka jing rai action song Angkat pat ya pi Babi sangbaban mulai ran Pit sababan ya penbud yang isan ni Kadai ka jing rai Kebang angit barok ngi ya tip ha Berkata kalong Om don om don kumu jisu Tihen rei ngin yarwai ya ki lai teligi kentien Kawai dia kentin jong kinong Afrika, haga kentin pareng, mereka kentin kasih jongi. Ting kwa ban ya tu ipi akan mereka keteng jong jing rai kong kum ni. Akeko ofana no Jesu. Kadang jing rai kong kum ni. Akeko ofana no Jesu. Akeko ofana no ye.
Akeko ofana no Jesu, akeko ofana no ye. Sahamba ake. Sajita ake. Safuna ake. Akeko ofana na ye. Lạc lôi nè và lạ này tôi nghĩ rai tôi phiền số ba bên năng phần bút ở thật nhỉ tôi nghĩ bạn năng rai cái này chính rai Akiko ofana no Jesus Akeko ofana no Jesu, akeko ofana no ye, akeko ofana no Jesu, akeko ofana no ye. Say akeko ofana no Jesu, akeko ofana no ye, akeko ofana no Jesu. Akeko ofana no ye. Say hamba ake sajika ake safuna ake oh akeko ofana no ye. Say akeko ofana no Jesu, akeko ofana no ye. Akeko ofana no Jesu, akeko ofana no yes. Akeko ofana no Jesu, akeko ofana no ye. Akeko ofana no Jesu, akeko ofana no ye. Say hamba ke sajika ake safuna ke oh akeko ofana no ye. There's no one like Jesus. There's no one like him. There's no one like Jesus. There's no one like him. So you see, there's no one like Jesus. There's no one like him. There's no one like Jesus. There's no one like him. I run around everywhere. I turn around everywhere. I search around everywhere. There's no one like him. There's no one like Jesus. There's no one like him. There's no one like Jesus. There's no one like him. I run around everywhere, then around everywhere. I search around everywhere. There's no one like him. I'm done cùng của Giêsu. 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 Say you say I'm done cùng của Giêsu. I'm done cùng của Giêsu. I'm done cùng của Giêsu. I'm done cùng Giêsu. Ngapet chani, ngapet chatai, ngapai kamon, ngapai kadiang, langawat keleng, sau dong pertei. I'm done cùng Giêsu. I'm done cùng Giêsu. I'm done cùng Giêsu. I'm done oh I'm done cùng Giêsu. Ngapet chani, ngapet chatai, ngapai kamon, ngapai kadiang,
Langawat keleng Saudong pertei Om Don Om Don Puji Yesus kalian berkadun Om Don ku puji Yesus Saja sin Om Don ku puji Yesus Om Don ku puji Yesus agak percaya Dari tang kita kiba sengau tu kiba mat yau Yesus ke jingim kin sengau tu bau Yesus ulang nadong sadong ke jingim jongki pada Om Don kat uji Yesus ki para mensim kiba kordon Uji Yesus ulawan haka percaya banwat ban penim yang ayah pi ginong pop pada ini nak daung idon haki niki benai bagi saya siam ni kesengi Christmas aku bagi ni rai jing rai Christmas wala kini jing rai kamdon nak kot jing rai rega jing rai ka ba piliala banget kene jing rai bala arwai de ki boniam Feliz Navidad haka ketien jongki pada ini tak daung tungin ya sok lang ban rai kene jing rai kene gapon aku ba pin pai yo perlok jongpi Ngaku apa pin kublai ti perok jong pi benong ngai kublai Christmas ya pi. Ngini rai de tin pereng hakan ko por Feliz Navidad. Hai jauh perok jong pi. Oh, I want to wish you a Merry Christmas. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año, felicidad. Say it, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad. Tu play perlong jong piong, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año, felicidad. I want to wish you Christmas. I say perong jongpi. I want to wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I want to wish you this in. I want to wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Say it, I want to wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. Oh, I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas of my heart. Nakuha nga ni Ruay sa kaway pat ka jing Ruay koros. Kada ka jing Ruay ka ba kaneru nget nyilayatip hangawan su Jisu ubriu balarem uba ki pop jonga ki para banget bait ki persamla ki bayadon lang hagan ngepor ka Christmas kam day tang kayom joga jikmen ki beken jodo ka Christmas ka de gepor jong ka jikmen ka beken zaman sim namar bau Jisu balong khun jong belaywan sekene ke pertei banwat yang apa dia pigin nong pop badin tak daw bangiwan sa
compare ngi long haka jing long rem compare haka jing long jot haka jing im hanrei ga don ga jing kemen jong ga jing penim tungin irwai ga jing rai ngawan su Jesu breu bala rem ga jing rai gong ni ngawan su Jesu ubreu bala rem uba kipo jonga ngatrai bu namreng jong pipi ya lai ga jing rai nei to ta sabay ra aktibo ya lai ga jing rai sebab ni sebab dia lamlang ya ki perlok ga jong pi tungin pin sebab ni pun buat mo kalada kalong mai ga ni ngawan su Jesu ubriu malarem ngawan su Jesu ubriu malarem uba kipop jonga uba kipop jonga jing jonga bendap da jing men uba kipop jonga saya sin ngawan su Jesu ubriu balaren uba kipop jonga men sin jonga bendap daging men uba kipop jonga ke koras uba kipop jonga uba kipop jonga uri hajing iman kasihan kemen uba kipop jonga sin ke koros uba kipop jonga uri hajing iman ngakemen uba kipop jonga ladapin pediang yu Jesu mentahi unba kipop jongpi jingkemen kerhai pin shem halagasni unba kipop jongpi uba kipop jonga koros uba kipop jonga uri hajing iman kasihan ngakemene uba kipop jonga sisin ke koros uba kipop jonga uri hajing iman kasihan ngakmen uba kipop jonga bakaduk uba kipop jonga kalai bakaduk uba kipop jonga kadang-kadang ke jingkemen yang hikum kibriu habau Jesu wan hakan ke pertai badu ba no ye kipop ki jonga bat jongpi kadai-kadai ke belong ke jing kadai-kadai ke belong ke jingkit ke bakia bat kadai-kadai ken kata ka lenti ke bat pen khanglat yang ibat poi show play bat ya ka jing jong ke pop om don da ka nuk lat ka bal aban weng ya ka Andre ya bau Jesu wan dei mau baba iki pop jongi bat habau Jesu ba iki pop gi jongi kei ke balapan kha ke jing em jongi kadai ke jing kemen to ke nirwai ke jing kemen ngadon jing suk kum kawa hamen sim ngadon jing kemen kum wa du hamen sim ngadon jing i kum duriau hamen sim nirwai ke kadai ke wei per ke chorus la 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 la
la la la, oh, la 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 la, chinh suốt hát cầm sim. Tôi nghe phần bút lang nghe hai người por hu la la, oh, la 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 la, oh, la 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 la, oh, la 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 la, chinh suốt hát cầm sim. Nghe đón chinh suốt. Ngadon Jesu, kawa ngadon Jesu, kawa ngadon Jesu, kawa hamen sing. Ngadon Jesu, ngadon Jesu, kawa ngadon Jesu, kawa ngadon Jesu, kawa hamen sing. Ulala. Oh, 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 la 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 la, oh, la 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 la, oh, la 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 la, chinh sục hát ca mình xin. Ngadon jingkemen, ngadon jingkemen, waduh ngadon jingkemen, waduh ngadon jingkemen, waduh hamen sing. Ngadon jingkemen, ngadon jingkemen, waduh ngadon jingkemen, waduh ngadon jingkemen, waduh hamen sing. Oh, oh, la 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 la, oh, la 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 la, oh, la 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 la, chinh sục hát ca mình xin. Ngadon jing yên cùng duriau, ngadon jing yên cùng duriau, ngadon jing yên cùng duriau, ngadon jing yên cùng duriau hát mình xin. Ngadon jing yên cùng duriau, ngadon jing yên cùng duriau, ngadon jing yên cùng duriau hát mình xin. La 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 la, oh, la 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 la, oh, la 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 la, chinh sục hát ca mình xin. La la, oh, la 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 la, oh, la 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 la, oh, la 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 la, chinh sục hát ca mình xin. Kalau ngajing suk hagaman sim namar bau Jisu ulawat yang abadi api uan ban penim bad ban siu spa yang i kinong pop ki para bangin ba i ngakwa ngin yarwai sakawai pa kajing rwai nakakot jing rwai kabalai bupra Jisu nong penim uan seperti kasem kulai ban syai ben ai ada namanya jong pi bala thai ba pila yang pila ban susong ngin yarwai da ko song rom lei kan kajing rwai kadai kajing rwai ka ba pen kan mau yang i ka jing temu jo ka jing wanu Jisu ha kan ka pertai badu nong rwai cuman simong bau Jisu ulawan banwat yang baru le ya kata ko mga ketien jong blay Lukas nong khat kendai ke dekat ka ba sipeu uang na bau kun jong beriu ulawan banwat ban peniem ya ki balajan kidan sibun ki por ha ka jing ki para bangit bait bangidon ha ka jing jo ka jing yat lenti ha ka jing sakama kelak balong ha ki jing le jong ka jing jong i kelak balong ha ki jing melin bas neu dang don te ka ai ka batte ka bakhum ka bangim patla te dang yai melin badu pol wong ya kata ka bangam dei ban le ya kata ngale Andre ya kata ka ba ngadei ban le ya kata ngam le kata ka digi jing ya lenti ka jongi kira teng teng por jo ka jing sate sakum haki kentin ki bangim patla ban pelat ki kentin teng teng kilong ke besni teng teng galak belong hakanong no ka jing melin kiai ki bekerja percaya dari tongin ken mau Jisu wan ban wad
Baba penim ngini ruai kena jing ruai Jisu nong penim uan sia pertei. Jisu nong penim uan sia pertei kasem mulai bansa iben oh kababla long buram you play buatnya gaya abang akan mau kapan kado umat hijau melasya citong halor kading Jisu nong penim Jisu nong penim Halor kading penang Ban im uben riu Usiu katuna Oh kapapula Baule kumka Namar jonga Jisu nong penim kadokno umat ru kijau melasya citong alur kadina nama jonga yang kerekod kebalai Jisu nong penim Jisu nong penim tum namendai Habangayat sakma Nalau teran Lempan dua ukro Yang ala jengai Ukot yang Jisu nong penim Berkata Jisu nong penim Jisu nong penim Nabdek pun mendiang Porti nan janji Mulan inan jang Unan sayo Nabdek pun jadiang Nama jonga Para bangit bait kan no kalong gajing kemen. Bau Jisu habawan usyam yang abadi api. Baru penim madu buat suspa yang ini. Kaya ke basa yang abadi api para bangit bait ladau Jisu la syam yang ini.
kabasa ka de jingle jong abad jong pi kumnong i response yo Jisu ngiken mau yo sakayos habau Jisu ulayo i ya u hajrong jong uding dembur bad bau lakot yo wong sakayos yarno kaloi usakayos uklem penslem ulah yarno kaloi na uding barulah pediang yo Jisu hakayin ga jongu kabadon kam kadai gamon jong abad jong pi lada banga bad mapi ki badon hakane ka por ngis ngautu kadon ka por bangila sakama ka jing em jong i kadon ka por bangila yaj bakala ka jing em jong i kadon ka por baka jing em ka balalet no kala pen susi yo blay en rei hakane ka por ngis ngeu bau Jisu kta yangi pen siam bau Jisu siam jepi hakane ka por kabasa ingi kanong inong try ngadon kam yame ngakwa ban ya jigalan ti jome ngakwa ban pediang yeme hagadok not bagata kalong ka jikamen baga jikamen ka bakraw kalong bau Jisu jome waye ko wega kular bagata kalong kayim shongne ngin yarwaye ka jingirwai kanege ka jingirwai ka betmai don gari bakmat briu kimpat yo idon let's say ki balayo snow ka jingirwai kadai ke jingpen kan mau bau Jisu angan lekno ngan pen kre ye pi ke jaka pandang ala deb pen kre ye pi ke jaka ngan sawan syau ye pi bahaga ta ke bangalong mga piru pilak banong ngir ruai kadai ke jing ruai don kari bakmat ru don kari bakmat priu kimpat yo nang ni na pertei Pertaying syong basa Day kasalem put Day kasalem put Kasyon ipa Kalaman krek ya piyangan Sinong bakut Sinong Jerusalem Sinong bakut Alandongan yo Bansyong hangtang Toyalam yanga Pangan yo ban len syata Saya sin ngini rai don kari Patmat priu kimpat yo Nang nina patay Ying syong basay Day kasalem ku Putas nong jong ipa lapen kre ya piyanga Sinong bakut sinong Jerusalem Alano ngan yo bansyong hantang Raya lam toya lam yanga Pangan yo ban let syata Enda boy syatai sa siliang Jordan Syatai sa siliang Jordan Jing sngeu si suslai barok lawan Namar sim jing so Hangta usen syar Day uji Yesus Kristus utrai Sinong bakut Sinong Jerusalem Sinong Jerusalem Talano Anyo Ansyong Anta Rayalah Bangin be nya sapen kunno artat ya kan ke jing ya khawai ke jongi ngin sia penlong ya ke jing duai lang ha kan ke por haswa bangin sio ya ke penlong ya ke jing ya duai lang
Ngin ya ruai ke wega jing ruai Ke bong trai melong badai ho Ban yo ka burong Laki ktingi ra syametrai Ban pen krau kerteng jong be Trai melong badai ho Ban yo kapuro Laki ktingi ra syametrai Ban pen krau kerteng jong me Melong bakrau Meleki kambak bakrau Om don syukur mametrai Om don syukur mametrai Om don syukur mametrai Melong bakrau Meleki kambak bakrau Om don syukur mametrai Om don syukur mametrai Pengini yang lang ban yarwai kena kejing ruai kena kepo Trai melong badai hok ban yo kaburong Lagi tinggi rak sampai trai Ban yo kaburong Lagi tinggi rak sampai trai Lagi tinggi rak sampai trai Ban pen krau kerteng jong metrai melong badai hok Trai melong badai hok Ban yo kaburong Lagi tinggi rak syametrai Ban pen krau kerteng jong melong bakrau Meleki kembang bakrau Om don syukur mametrai Om don syukur mametrai Om don syukur mametrai Melong bakrau Meleki kambak bakrau Om don syukur mametrai Om don syukur mametrai Om don syukur pada Yesus Ubah iit yang apa dia pi Ubah pendiam yang apa dia pi Pada berkeloi pada alam yang ini Haki jing lek barok jong ka jing em Tungan dia pendam lang hau belai haki jing duai Hakan ka jang Ko kpa jong i ubah peneng ni angu i me hakan ka por Me syak sang bai ngi au belai syikri ki berit jome Mengini lum lang kum ni hakan ka por ka lempung jong ka jing slok ka jing dekat lembat me Atrai ngi angu i me ba mele lam jang i kenrat Nagi jaka gi baper Bangin wan hagan ka lumpung jong ka jing syakri yame Ablay ba it mayo yangi ki long ginong pom Mi yangi atrai hagi jing long trot ki babun jat jong ka jing im Ka babun sin kan ra ngi pan sosi yame Ablay ba i ba bis ngi wan hami hagan ka janmir ka lam ka jing kit ki bakia hagan jing im Ngi wan hami atrai ka lam ka jing yele jong ka jing im Haringi aingu ime oblay ba me pediang yangi ku mangilong Trai ba i nama kata hagan ka por Ngida dem kok siu kemat jome Ngida gerpan ru ime oblay Mamen sunguba man yalam lenti yangi Mamen zaba mengker shanbor yau pailang melasiu spa jome Haba wan hagan ka jing sen ko trai Haba long melok kloy ban IT syame le jong ka dok nut Long melok kloy ban IT syame ka jing im oblay Trai ba it pediang yaki ku magilong Yalam lenti yaki hagan jing im ka baman le ka sngi Trai ba it niyat kam Haba me mengker shan yaki kenal it Kiniang skam Bagi jing im jongki kanom pir Naga jing ya nanti lembat me Hable ba i ba bisnai la bandona breng jongki badana ka nego pon Kiwan ka lembat ka jing kit ka bakia Hagi jing im jongki Kiwan ka lembat ki jing pat do nut ko kanra Kiwan ka lembat ki jing pat jing pra ko kanra Kiwan ka lembat ki umat lagi kemat ki do nut ki jongki Hable ba i ki smell Om don ka nong alat ke bala bani rap ko kanra
ringi anyu ime ublay mamejong ublay bujirat imilang barok traya rap berkerku yaki baba kimi nang nego tray kin mir kan lama gajirku kiba kinja blay ki jome ablay yalam ni ko barok shashkor ublay gajing duai ki jome hoj ublay gajing sing praise and worship kabang ginang sa gajing sing gaba khadu ablay ni ai ting shania hamekan ran milong ublay jome ni pa ne ketemu Jisu. Amen. Amdan kum mami Ubala bangta ya donu jongnya Langawat syadu baku kaperte Ngam syem om don kum mami Om don kum mami Om don kum mami Ubala bangta ya donu jongan Ubala bangta ya donu jonga Langawat Langawat syadu bakut kapute Ngam syem om don kum mami Om don kum mami Om don kum mami Ubala bangta Ubala bangta ya donu jonga Langawat syadu bakut kaperte Langawat syadu bakut kapute Ngam syem Ngam syem Om don kum mami Om don Om don kum mami galany bakhadu kane kapon Om don kum mami Om don kum mami galany bakhadu sa Yesu Om don kum mami sa Yesu Om don kum mami Om don kum mami Om don kum mami Om don kum mami Ublen gerkui pilang barok di parabangen Topin mi nang ni daga jing kemen Baga jing suk ka jong ublay kan long rakat lembat pi Haga jing em ka jong pi baro Ngine panwai no ya ka jing seng haga nagapon Ngakarpan i pastor El Nong Road i belong ex-tip secretary in charge ya ka jing seng samla jong sinat In bu jing duai ki kam barok bangilio ban pendap Bani pelaj no igi daga jing gerku panwai Tungin ya duai Om don kum mame aku try Ubala Iki ai para Mame batang mamehi Melong ublay jongi Ngaduai kenrat Sean Sharp dalau jong mensim bakhuat jong me Hakido anut jongi iway pa iway ko try. Ba omdan. Omdan. Ubakum mame. Bat bangin mi nang ne ko try bi da kajang sngaw skem jong gado anut. Ba mame melong ujong nga. Bat nga ngalong ujong me. Ba mangi ngilong ki jong me aku try. Wam dan mano bala ban keni kentet. Name ublay baim bat ubasisya. Yarap yang ko kan rapi habangin lek pai nang ne.
ngin lek phai rengkat bat me bat ban im bat me man kesngi haka jing im jongi ablai bi yarap ru yangi bahang no bangi dan hang no bangi chong isa hang no bangi lek hang no bangi im ngin sngo ya ka jing dan jong me lembat ngi silenter ka jing im jongi bat yarap yangi ko trai bangin nang ya kaban yaro ngin nang ya kaban mane me silenter ka jing im jongi shan siapa blai de lau jong men sim ba khu jong me ya ki benta baro bala pendap akane ka jing iseng hoj nadu bas dang jong ane ka jing iseng nadu menin ka sngi hadu kane ka por ko kan rat bi bakan dalong ka bor ya ka jing im jongi bangin la ban im tang lembat me hoj kan mau kerpang ya ka jing iseng ka badang sa au blai pendap ablai bi jikinong isim benta baro dong men sim ba khu jong me kerpang ia ka standing choir kabalong ka choir kabame mela jit kensai yaki khon samla nakeleng ka sinat pendan kam yaki hakane ka me dau blai pat ai bau men sim ba khu jong me un yai lai lo ja ka jing iseng ka bakhat do bat ha ka bawai no to ai ba ka jing ai ka jong Jesus Christ bo try ka jing i ba ka jong blai bo ka bat ka jing slok ka bari ka pentengan penchai bor ka jong men sim ba ko to kan long lembat phi bara hoj bat ka balang hang ne ya ka jing yeseng samla sinot hi bara ko wai nadu menta shiduk ibam jiu kot ru amen.